Kongthei Bangalore. Ïa ka Kongthei Bangalore la tip ïa ka da ka kyrteng kum ka Sylvia Tham. Bad ha kane ka por pat la tip ïa ka kum ka Anisha. Bad ha kajuh hi ka por la tip ïa ka da ka kyrteng Beb. Ki briew ki ju sngewtynnat haba ki comment ïa ka hapoh Instagram da ka Beb, ki pyndonkam da ka Beb namar hapoh Instagram kane ka Kongthei Bangalore ka ai da ka Beb. Namar kata baroh ki briew napoh ka Ri Khasi Jaiñtia ki sngewtynnat ban khot ïa ka da ka Beb. Bad ha kane ka por nga kwah ban buh kane ka jingkylli, hato kane ka Kongthei Bangalore kan dang wan phai biang ne em hapoh la ka jong ka Ri Khasi bad ha la ka jong ka shnong? Balei nga ong kumta? Namar ba kane ka Kongthei Bangalore ka la tim sih tim sang ïa ngi ki Khasi kiba shong hangne hapoh ka jylla Meghalaya. Bad kumba ka la ong, "I don't like Khasi, I like my boyfriend Dkhar." Te kumta kane mynta ka la mih ka jingkylli ba kane ka Kongthei Bangalore kan dang wan phai biang ne em ha la ka jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia ka jong ngi. Namar ba mynta kane ka Kongthei Bangalore ka la ïakynduh jingeh. Ka la shah beh kam noh na katei ka jaka hapoh Bangalore, ha kaba ma ka ka la trei ha katei ka jaka. Bad mynta pat kane ka Kongthei Bangalore ym tip shuh shaei kan leit, shaei kan phai, shaei kan sah. Namar ba ka la shah beh kam noh na katei ka jaka ba ma ka ka la trei. Te paralok, mynta ka jingkylli ka mih ba hato kane ka Kongthei Bangalore kan dang wan phai biang ne em sha la ka jong ka Ri Khasi? Te paralok, ïa kata ngam lah ban ong ba kane ka Kongthei Bangalore kan dang wan phai pat sa shisien, lane ngam lah ban ong ba kane ka Kongthei kan dang wan phai shuh sha la ka jong ka Ri Khasi. Namar ba kane ka Kongthei Bangalore ka la kren ïa ki kyntien kiba la pynsngewsih shisha haduh katta katta ïa ki paradoh ki parasnam ki jong ka. Bad nga kyrmen skhem ba U Blei u dang map ïa ka Beb. Nga ngeit skhem ba lada ka Beb kan kylla kaba mut, nga ngeit skhem ba lada ka Kongthei Bangalore kan kylla kaba mut naduh met bad mynsiem bad kan phai khmat noh sha U Blei, nga ngeit skhem ba U Blei u dang map ïa ka Beb. Man la uwei pa uwei u briew u don la ki jong ki jong ki jingduna. Bad haba u briew lane ka briew ki sngewthuh ïa kita ki jingduna lade ïa lade, ba lada ki phai sha U Blei, U Blei u dang map, U Blei u dang khot ïa phi bad ïa nga lada ngi kylla kaba mut. Bad nga kyrpad ruh ha kane ka por ïa ka Beb, lada ka ïohi ïa kane ka video ka jong nga, sngewbha kylla kaba mut bad phai sha U Blei. U Blei u da kner ïa la ki jong ki kti bad u khot ïa phi Beb ba phin phai sha U Trai Jisu. Te tang katne, khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi Beb bad kylla kaba mut. U Blei u dang map ïa phi lada phi kylla.